yang balai kajia kunta hagani kismi ke bamenta robengai be ni tang witness how nu snamu baladep tang hapo arbnai lai saumot ki khanda ki khonlong ki yap mano bapanyap ki ne ki day kismi ki jong u amos bat kajing maham nagaktin kajung blay kalong prepare to meet your God. Don ki baburi yalade hakas pabar hakapau don ki baburi yalade hakabor don ki baburi yalade hakai good sienti jongpi kan mau ye kene go away. God is following you. Ublay, uboden ya kibakum kita. Nangta kaktin ka jung ublay, kak kitab ka jung Amos. Kaongro yangi bakadon kata ka jing hirdor, haka jing shakri blay. Kadon ka jing pai deno, jong ki briu ki jung ublay, na ublay ubashisha Yahweh. Kajin kwa kajung blay yo pailang Israel kalong bakin mani ya u batang ya uhi Henry namar kadon ka development kadon ka roy kapar kadon ka jingkerku kadon ka jing paho ka jing pahai kini kibriu kila klet no ya unong kerku bat kila mani ya ki jingkerku kila klet no ya unong tau kila mani ya ki jing tau oh dona prenjongi hakle kapor kabamenta le sepiong pastor kata ka kubor kadai nakabenta jonga ngai ngo yo blay ba ngakot ya pi hakle kapor kabamenta snowba what money yiki jingkarku kan mau who bless you kiton ro kita kijing money kala kabam day you blay you badonbor unong bo unong tau lani kata ka jinglong kabar sap haka jing shakre blay ka jing tho bkhot kong ukan raruang kini kiwan hana daka shantur ka donot jongki ka jngai no blay lese don preng jongki ki khon samla be ki lok ki jor ki prabngai ki ba shakri yo blay hagada ka rukom ka ne ka day ka divine appointment ka jongki baru blay panong try ngakwa ban shakri ame haga mensim bat haga jing shisha kajingkeli hakane kapor kabamenta pila yo snow yiki jing roy ki jing par yiki arjat ki jing roy snow bha puson na ai lai podli ki second bapin puson hakane kapor kabamenta hatu lada day bangaya kenduk badu blay rengkat bat kini ki jingle ki jonga ki ba ki breu ha ki por jongu Amos kilale nan ya kenduk kumno badu blay I am so sure very sure bapin ya kenduk badu blay kumunang bisar ublay ujonga baru jongpi udai ublay ubamap ngai ngoyo ublay ujonga baru jongpi udai ubaik ngai ngoyo long balakarku ya ka kerteng ka jongutrai Henry tipro ya ka lega jing shisha ublay ujonga baru jongpi udai unong bisar ubahak Lado lab yapi bapile pop ka jingrai semen sem gong pop kanam yorong hangta kabamot what you can do baru blay rengkat baki pop ki jongpi mudur menta kadon ka giant screen hagane ka jing yaseng but hagane ka screen ka bahe
layo iya pi baro namar kidoni gini ki kamera hakeleng baru drone lese kini ki kamera kin yo ilot baro ya kai ka ba pi pile but on display ya ka hagane ka screen kumno pin sngaw ngadang motor menta ki don kini ki briu ki bala le ye ki kam ki basneu ki yeng hakmat jamu nong bisharu badon buram bat la play ye ka video nado ka smi ka basdang bala ay ye ka kes na ka benta jamu briu ka way hadin ka way bar hadin kata unong bishar badon buram unong yagini ki contain you are guilty kita gidei ki contain ki ba crown ki contain jangka authority you are guilty pilang balaram Samlabi lada piyeng hakmat jongublay hagare ka jiya sang hato kay ka kantin kabapim yo snow no blay lada pi snow to shy bo blay unong yapi you are guilty kabamut kadang kajima kabakraw laray penrem la penrem pihawan mat ya kajing pen saja shijingin lane kano kabapi pidei bansha pen saja hagale ka for governmenta in ya Pedro ya kata ka social judgment but ka personal judgment Hibreu ki ong ublay ubishar nehem hagine ki sni ka bamanta yes ublay ubishar udey unong bishar henry menta ngan penpai yaki donot ki mensem ki jongi shaka bible haga jo ka kitab ka jongu amos ko ki prabangay beide how try jisu ka bible kong labishar yaka sodom bat komara da ukendok bat kading ya kata ki on social judgment nang tagawan ka personal judgment nilaban kan mau yo way breu bakerteng o gehasi u shakri jong prophet u bala sle u jong blay u neu breu hakajin shakri ka jong uyo blay upar katang ya gane gaway bangan yo nam ngan yo buram ngan yo spa ngan yo pel hagoy kasi ula syukor yo prophet u jong blay but nitip ka bible kang kumno he got the money he got the leprosy uya ya kapisa udono ya kajingkot kajingkia kajango kapisa bomhot kapisa syukor prophet amo sukot yang berjati bangin perkat kumno ini kendo baru blay nangka ngishan hagastin ka jungublay kani kamday ka jinjia haga testament ka barin kani ka jinjia ka day ka jinjia ka bajia hadin baka jing aye ikalawan u Ananias bat ka Sapira kila syukor yo mensim bako jungublay bat kilawan haga duan ka jungutray da ka jinglong ba arsap jong ka donot baka mensim ka jongki Kakstin kawan no bala sle jongublay kila kalon kram kawan kajing bishar ka jongublay balay nabar kikot ya ka karteng ka jongutray kidon hagaduan ka jongublay rengkat kajing bangkot jong ka donot unadap badwa bihu larengi pulay hagakstin ka jongublay Leviticus kalmang kabasipau kadakhat kabaningkong kini ki arngot ki persang panwandra ya kita ki jingknya ki bau blay syamlai bor yaki ngalabanong kajin sakri kabalong ijli hakmat jongutray ki ong baki sakri blay henry kadonot kabamkot kamansim kabambet kadon kajin syukor haki
Labih syar yaki hagaduan ka jong utrai. Nga berkat hagade ka por ka bementa. Kay kabanganong nagabenta jong ka judgment rew. Kay kabanganong nagabenta jong ka assembly. Kay kabanganong nagabenta jong ki konsamla. Ladang ilale yakini kiai baro. Nyihaban berkat kondo banginnya kendo baru blay. Kajing penkot conclusion. Habato thesis to assignment kadon kajing penkot conclusion. Relax young people. Hadin bangilas ngoto bangilang kibalarem. Nidai hak panhap hakajing bisar ka jong blay. Kajing kali hakane ka por ka bementa kalong hinle komno. Napuli ya kawai kajing pule. Syapang kata katma ka belajia hakapor jong u Presiden Abraham Lincoln. Don way usipai samla. Udon ya gawai kapara, udon ya ukpa ya katmi baru hemmen ujongu. Ukpa jongu, hemmen jongu, kilayap haka civil war. Batsa setangmu kapara bat kakmi ka jongu. Ula berkat nan lekomno. Uai wan pelai jangan nakatma, namar nakwa banyarap, yai mei bari parai jonga. Ulapan kajingyarap naginiki high ranking official. Hadin kila pawadyo, uang I have decided to meet the president. Uang ngalaray bangan ya kendo baru presiden. But hiday bantip pan ya kendo baru presiden John Kerry Amerika kamday kabasok. Ngamtip hadu katno sertap kita kinong pek kinong kmi kinong senran yo baru lalek hada jaga badan ka White House badhanta ulaong yaw tau gat unong pahara ya kata gagit uang ngalak nehem ban ya kendo baru Presiden Lincoln unang pahara uang hado mentep ba Presiden upon kam hado mentep ba menta ka don katma wang natip Henry Snowba ay lad nga bang ya kendo baru Presiden utaw garon son I am so sorry kokon namla ban le ayay kilit hadin katukan ni por ukon jong Presiden Abraham Lincoln uyo iyo ni usipay samla usyang hagaway ka ben hagapak sa bar jong ka White House but ya ka ngap ka jong uangan le kumno ulawan ukon jong President baduang what happened Jiayu ya piko sipay baru neu sipain ulay tholot baro ya kae kabalajia baru on snobha ya rap ya baru kon jong Presiden klem de penslam udon ya ka donot ya ka mensim ya rap but kae kabalajia wong don't worry come with me snabat shashkor ko kisamlabi come with me kidon sao tuligigit kibadon ya kisipay kibadrong layakren menen syapangki jayan bat kini kisaw tulikigit don kinong apahal kalabalong sanrengut baru kun jong Presiden ulabat yo sipay nagakti ka jong uang come let us go hagagit ka baningkong kini kisipay
Kibaday kinong pahara, yung president, namar baki yung kon yung president, kimla banong hagagit kabaar, they just smile, nang tagagit kabalay, syupek, mla banle namaru donu kon yung president, namudur, hagagit kabasal, syuaban rung, hapo kacambar, Jong Lincoln. Don kita kibaki ong ki high ranking military officer. Kiba drong. But kipek ye kini ki arngot. Bagi wan hajan jong ka chamba. Lalay ka kamra jong president. Kidang mod banle yaw niu sipay samla. Henry Namar baudon ukon jong president kimla banong ukon jong president ula penrung kruk yoniu samla ubalami nakatma barhanta uniu samla ula plai kijing ubaro bat kajing yato kana kaong bahaga dagapor President Lincoln ula pelajo nakatma ko kisamla baide hautrai jisu hakini kipor kibla dep latte lakom yapi kajing yalan ti jongpi hakatma kabakenjaman sem pilamong but menta pi ongan le kumno how can I meet God? Yes, you can meet God through Jesus Christ. Hallelujah. Hilaban ya kendo baru blay, ubalang blay, jongga jin pisar, Henry menta wan lembau Jisu, pinya kendo pado, kumunong penim. Hallelujah, hallelujah, yau Jisu Christ. Bakai kebanjia, lar pinya kendo baru blay, kumunong penim. Lengba kading pana kajong Jesus Christ ngata kumne ladaw kon ulap pelaj lod yapi pilong kiba lalaj lod dasisa lada piwan banya kendo baru blay komunong panem on pelaj lod yapi hagane gajing yaseng balar piwan banya kendo baru blay kumunong panem yakido kipop kibapi pila depan le kibangala depan jer kibapon ngakwa benong yapi he will wash you un penkod yapi dagasnam kaju namar ka Bible kong ladang ipla yakipop kijongi ulong upayay ne ban map ban penkod yangi nakijing bom hop jongi baro yaro yautrai don na pren jongpi hagane ka por ka bambenta kibadon kam yakajing penkod kajong utrai kani kaduan kaap nagabenta jongpi bat sakai kabanjia ladapiwan banyak kendo baru blay komunong penem he will justify you un penksan yapi bat kani kakentin penksan kabamot habapiwan hakmat jong blay dau Jisu Christ baru Jisu un penjeng yapi hakmat jong blay kum kibriu kibam jule pop ngai ngoyo blay yakani kat kabuksir yaroyo try nang talada pinwan hakmat jong blay kumunong penem un penlong yapi kibriu kibahak don kibang yang apastor pilong bahak ngong by the grace of God namar bau sni jong kahak udon hagajingin ka jonga kumta ublay un peg yaka donot ka jonga pakalong ka bahak om namar bangalaban lehok Henry namar bangadon yo sni jong kahak bakakerpeng ka jong ukalong u Jesus Christ ubahak u jong ublay Pon ba kibril kisapan rem hau syaitan hadin bakilawan ban kelah kabamut namar kim tip yakani kajing hikai jong kaktin kajong ublay he will justify you
nang ta sakaway lar piwan hagane ka janme ban ye kendo baru blay kumonong penemu jongpi ong ka Bible un ai hapi ye ka bor ba phin long ki kon ke jongu blay children of the most high children of the king ki kon ke jongu sem ki kon ke ba don bor ki kon jong ka jing job om ki ban sha job. But lot of you one ban ye kendo baru blay kumonong penem un ai bor ye pi ka jing pai den ha ki jing shakri blay ha ki ne ki sri ki ba menta ha ki balang ki ba per ngalayo ya kalat ban lek ha ki ne ka ri ki ba it ka jawi ban parta ya ki ne ka gospel ka ba nga parta ha ki ne ka por ka ba menta ngayo i ya ka jing pai den. But si bon ba habang alakot siya kaduan banduay nagabenta jongki kiyong pastor duay nagabenta jonga I need the power of God ngadom kam yakabor kajong ublay. But kita gibriw kibalawan haublay lengbaw Jesus Christ kumunong penemu jongki tikna un ai bor yati but hagani ka jingya sangro un pen ku bor yati bandai tang bo un pen ku bor yati he will heal you une usamla namar kani ka jinglong jong ka phma ula pang ka donot ula mensaw ka jingmot ka jing perkhat ka jo ka met ka jo hadin bula yo ya ka jing pat no president ka don ka deliverance ka don ka healing but hagane ka por ka bamenta samla be ile how try jisu pipang ka mensem pipang ka jingmot ka jing perkhat pipang ki met ki pat ki jongpi. Come meet God as your Savior through Jesus Christ. One menta, habis keduan kajumutrai, ya kendo baru blay, lengba u Jesus Christ, but pinyo i ya kaburam kajamu, nginroi ya kajinroi kabaas pa sapo kandai, kapinang roi ya kene kajinroi. Jeng mano hagane ka por ka bamenta kiba trang kiba sliang banya kendo baru blay kom unong penem mo jongpi nga ai jing mot yepi don't meet God as your judge but let a peace no to hagane ka jing sang let a pinya kendo baru blay hagane ka por shipit lashai un bishar yepi mentanong wan ye kendo baru blay kumunong penemu jongpi